kublai pi barok nga ha ka one on one interview menta ka ngi ngadan bat I MLA jong kamelem constituency I ba Roni vi lingdo ngini kran khndiat halor ka rai jong I ba in no ka congress bat in lek penia so bat ka NPP te kublai ba Roni te nakaleng jong ngi kwa man kli pi ba hakisnam ba kimi kito laingun perbakimi nak kongres nak leng jong pi ang mga de ubri jong kongres bangan lumi dan lelai nak kongres indre ka rai ka balap long pa mentak ni ba pinsim ba pin nak kongres pi kane ka MP election ka barang syudep KMDC election ka barang syudep syua kata ngak lemi nak ka mga ong ba nak perkhat ba kipai ba kitang ai ka jingkersyan ya sing kongres ngai da dep MP election ro job long na karani khasi jente his the pipai KMDC election mentalai naki up kandai ngot KMDC ngi khamla ban job tang hisi ta khamut hangne ka pan pau sai kadar bale se ki pai ba kim idon chu kata ka jingkermen ban ai jingkersyan sing kum nong mi khmat pai ba ngi de ban trei nam ta karoi ka par ka sanchar kadar ka bapyak te marwei nga syamba mamla shu ban dap ek takika te hendai ki nong kershan jong aru nga trai shabu pinon mo phi sung kumba thandiat ngot na koi ka snong nga ni te primary unit ki panyong la palat spa te hang toi ka pau sha kadar bawat ki nong yalam ru ki la kwa yang abang perkhat thamai no namta kabit kabiang jong konstituensi namta kabit kabiang jong ka jala ka sanchar kada kalau kata nasim kini karai man penias no ka seng National People's Party KNPP kai pa kadaw ko pijit ka NPP pat o me kiwi party kata kalong ka jingkwa jong kinong kersan jong kipai ba namar ba dangakali ki pisungo kuno kono ka party bangindrung tiki ong ko balong menta ba ka party ka badan habrok khoi ke jela ka datang ke NPP hal den ka kongres ka datang ke NPP bada pipai kwi party ka mot mo ki lada pipai ka TMC lain no iba Charles ki job na ko hims pipai ka PPP ka job tang nasional pipai ka UDP tang nasional dengan semua banwanra sencar kadar ka bane banwanra kori ka par sencar kadar ka bobiang ngaso ka datang ke NPP menta ka badan barok ka jela ya tu shoba pinsim yang ni kasen jam atau pila let kenjok tin ni kipai ba apa constituency namar piti MLA ka tikat pi mene ka jingwan jong kinong yalam kalapan pau syai kadar ba kinong yalam kinong kersan kia de maki ki bong yang ba rung no sken pi te da piwan mene le se pin sa iya ki dur kepada kispangut tang kinong kersan ngomong kinong kersan tang kinong yalam kumba laingut sangut nak kui ki unit ti ngiyo I hak tiki puar bagi mi gitu laingut nak kongres kili join ke NPP hidan gi jingken tho bakani ka dei tangka political suicide hidan ni ben ong hanor katapan kabar na menta jongki ngam nang banong ye tandai nam ta jonga kamut ngala daya kendo la daya perkhat bahasa ni bat ki nong kersan jungi bat kadai maki hi ke ba ya ha bomunjur bat baong yang baru no sken PP tengah trai ki pai ba start tengah trai ha ki jing start jungi aburam ki jing start jungi ya ka rai jungi masarong sa kani kasek kum ka jingi I jong pi ka ka panjai ka kongres rai hak watla kata kan syong ha ka parti nakinong yalam jo ka parti ba kumno kin trai ban pat klain ngi parti de asong ya ka daw jing telak jong ka kongres ba kadaw thar ki bon ki daw kam dei tang koi ka daw kam dei tang nam ta wi bri na koi ka bri ma thar ka bon ki daw ka ba ki pai ba le se kim asyu ka ka jing kersan ya ka sing kongres nomor ka ba pau sai kadar hakani ka MDC ka badang sidap menta ka makadet banai ka ba tangwi MDC ri job ninang karmen makumno ini aku tu kan ni KMDC benar dan lang Police Council
Amar katung ila keren Jepang kesik shedul. Katung ila keren ni kernet bandrio. Kajing kongsan kajing don kam jong ka this council de day bakum takina kajing kersan ni kan re pai ba le siu bakwi kwi parti ila man le tak kap. Thì cái berbitan ban ong pada halor kini kacing kertiap sang mo ba si mentana kongres sila mi no ska NPP cái kat kum kacing Idau ki babun kemong ya pi ngingim ngap ya kasur jono ni ngap ya kasur pai ba. Telah ada pipet hamne pore kasi jente ajungi te ngai kembang ki pai ba le se kin idam chu kata ka ban ai kajing kersan ni kasing kongres. Kemong ya pi apa this council tangwi wen bisir tan chu bat nga thrai ngam tip ki por ki bakham chwa handai pin pe na do kisnem prapo kandai po por kasin kongres kadan KMDC la ram de shibun nyo thau ka isi hang tai ro ne KMDC kidan manta ta khondan arta thì halor kini kacing wan seni so fi syaka NPP kadan kanu no kacing ya put tarai ba halor ki yo ya ki kerdan ne ki syuk na ngam de ubreu ba be ta kerdan pin pe na do chwa midon hang ne banonra sinsara khada ka bobyang banonra karoi ka par ya ka jela bro koi bat khamtam ya constituency ka ba pal bala ji thì nakalim jumi hi aku beli si ba roni akan ka benti ba pinyak ni ta beci ko ble shiba